Roy try. Roy try. Nadap daga jing sngok men ke bakraw ha ke ba la yawer yang ban don lang bat pi ha ga ni si ke bakraw ke jong ublei ke baula ai ngi ya ga ni si ke bakraw tam ha ga jing em jongi bangin kan mau buram yaw nong penim jongi u Jesu Christ te ngadap daga jing men ke bakraw ba kabalang ni kam syam la klet yanga abadon kinu ki kam ka jing sngo bhala ni ka jing sngo si pikan mau yanga ye nagalyang jongaru ngapen pau ye jing sngo kmene ya ka balang nadu kilong kemi kilong pa ikna samla ba pidon ka jo ka jing sngo i ba kong usakri dong try bala tray bon snem bha syakane ka jaka balada don kano ka jaka ka ba nga tremen chwa de tangane ka jaka ka ba nga lapoy laisin laitem kalong kum hasorn khamru badde kata kala long kham kerpang kawai ka tem ka baar de namar ba wen ki syakri dong tribal apen bet banwan Henry ila karnga ya kata ka jimpen bet namar ipen pau ba idon sibon ki kam bantre ke ka pastor friendship kala pen kit be hanga ngala sim ni ka da ka jinkman ban ya tenrong ya ka kam ki jong blai haga ka jintre jonga te haga ne ka janmit menta swa bangin yo sngew ya ka khubor Good Friday ka si thoding ka babha dang manlai phau tarik jong ni banai march habang apusan ni ka tin ki jong blai kawan ka ni ka jirwai bat ka di ka jirwai ka bat mai ni la banong ka bau blai la ai bat blai la kerku bat kino ki jirwai ki ba mi na ka tin jong blai nga sa shem bakilong kodor bha kata ka diga jing shem jonga kumuwe na ginong tao jirwai jong kabalang te ka jirwai ka ba nga tho manta kaya thu yangi ya ka jing jia jong u Jesu ya ka bala jia yu ha ka bagi ktin ki ba ukren halor ka ding pna bat tinang sun ki ba don benta ya ka ban pendep ya ga ne jing tmu jong blai rengkat bat udakat halor ka ding pna ubala ai jing pla yau Jesu ba ulong ubreu uba khot de ban sha hading pna tenre snau thu ka e ka jing mot ukpa baula sha ding pna kalong gading mayan ka bakraw bat hagato ka por hadin mo la playo Jesu ba u Jesu long ubam de hok ban sha kumaki ki badak ki ba ronar ki badakat bat wala sha ma u de breu bahok ula playo Jesu hadin mo la playo Jesu ong yo Jesu ban kan mau yu onda ba ulapoy hakahima jong kabomot uneu rakat ula don lepa ka jinga chispa na chispa bau Jesu ulong ukhonu blai uba yap hangto ba unlet show blai kata ka dai ka jinga jong dakat Bada kataga ktin kaba maupla yo Jesu u Jesu ang hagani gasmi melong lembat nga ha paradise. Lada don nono breu uban mat ya ka jing penim na yakin nong pop uday udaka halo ding pena. Ada ha ka ktin kasih dungin ong breu badok dan boktam Nray ngin ong breu ubalakarko.
bat kata kade bang sukwa ben kren lam khmat ha gane ga jirwai ka bau jisu la it la ga jong ga em bat ban kren ni kitin halod din pna ban om ngasleng la pandep baru it ga mesim hauk pa te kerpari ba having uki di Kalau belong rendang juga flat la slem hangam juruai solo so. La slem ha. Te kan long rukum bates kumba tenju yang rendang juga lada ngasngau kan ngasngau la flat. Dan ngasngap cibit haying kemudian gini por bangsawan ngalak banum ruasu. Mereka bangapek ya ki parang dan ngingim de ki parang. Ia melakun di parang. Bakindai paus namru. Udang biang rendang tik-tik. Ngipet hari sosial media. Bagi ruai gini perabungit ini hapok Amerika. Kemat ru hapet kamajan tu melelai. Akik tin blami nuken rat tin batiang bahun bantna kinong sun ki bala dap ula Kupayaki toma Kamen sim kabadab dajing it ulak loy bansya hangta dekane kaburam jong ukpa dakamon usha haloding pra udakat ula pasha utrai ula ongken mau yana O Jisu daging it kentat men long lem bat ngahaparada kamen sim kabadab daging it ulak Sahangta Dekane kaboram jong ukpa dakamon usha haloding pna aku pa hamengala aiti yakamon jong me banle o ngaslian yakane ban pendep balai sni ngan tia hapo cinte kamen sem kabadab daging it ulak loy bangsa hanta dekane kaburam jong ukpa dakamon usha halor ding pna
Kamen sem kabadab dajing it ola kloy bansa hanta dekane kaboram jong ukpa dakamon usaha Lord ding pna dakamon usaha Lord ding pna. Amen. Yuroi try.